ai ruh ïa kawei ka jaka sa 20 ekar ba ngin shna ïa kata kaba ngi ong ka model school lane kata kaba ngi ong mynta ka EMRS, Eklavya Model Residential School. Bad ka sanction jong kane ka skul ka long 44 klur. Bad kane kan ïaid ka residential school haduh ka klas 12. Kaban long beit ka boarding school kaban pynbiang najdong sodong da ka sorkar khlem da donkam ki kmie ki kpa ban siew ei ei ruh. Bad kane ka skul kan ïaryngkat bad ka Pine Mount School ne ka lah ban tam ruh wat ïa ka quality jong ki international school. Kata kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi na ka liang jong ki dkhot ki nongïalam jong ka Ri War Mihngi Local Dorbars Federation. Ha kaba ïadei bad ka CHC, ka PHC, hooid ngi la phah proposal ha kaba ngi kwah ban create shuh sa katto katne tylli ki PHCs bad kumjuh ka CHCs. Te kawei kaba nga shu kwah ban ong ïa phi na ka liang jong nga bad na ka liang ka sorkar, ha ka shisha kaba nyngkong ngi kwah mynta ban upgrade ïa katei ka CHC sha ka full-fledged hospital kaba ngi ong ka sub-divisional hospital. Ïa kane nga tharai ngin ym lah shuh ban declare namar ka la jan palat election, hynrei ha une u snem ba mynta ngin sa ïoh ïa ka sanction, full-fledged sanction, kaba ngin pynlong ïa katei ka CHC kum ka hospital full-fledged na ka bynta kane ka area jong ngi baroh kawei. Te ïa ka skul kumba phi la ïakren, nangta kawei ruh ngi la declare, ngi la dep notify mynta 13 tarik u bnai ba 12 ba ngi la ïoh ïa ka People's College. Ïa bad kane ka college ka kyrteng jong ka ka dei ka Ri War Mihngi College. Ha kaba la dep sdang mynta, la ïaid tang ba ka ïaid private, hynrei nga kwah ban pyntip ïa phi ki nongsynshar shnong, ki sordar, ki rangbah baroh jong ka thaiñ jong ngi ba kane ka college kan sdang mynta u snem 2023 bad ïa ka tulop jong ki nonghikai 24 ngut ngin ai ma ngi na ka liang ka sorkar. Ym dei shuh da ka grant, ym dei ban long da ka regular scale ïa kine ki lecturers lane ki professors kiba ngi. Te kita ki dei ki kam kiba ngi don ka jingïatreilang ryngkat ryngkat bad ka federation, bad ki nongïalam jong kane ka federation, ki rangbah shnong, ki sordar shnong baroh. Kaba nga kyrpad ïa phi ka long to ngin nang ïa pdeng ban ïatrei shitom. Ïa kyrpad ïa ka federation baroh kawei, ïa sngewbha ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat na ka bynta ka roi ka par jong kane ka thaiñ jong ngi. Ha kaba ïadei bad ka lynti ka syngkien, hooid ngi don problem khyndiat mynta namar mynta ka pynheh ïa kane ka surok kaba ngi ong ka National Highway, ha kaba la shimti da ka NHIDCL. Don ki jingkoh, don ki jingeh kiba khraw, bad khamtam ki jingeh tam kaba ngi eh kaba pynlong ba shitom ban trei ka dei ha ka land acquisition. Nga kwah ban ïa share ha kane ïa phi kum ki rangbah kiba kit ïa ka bha ka miat jong ka thaiñ jong ka shnong. Ka jingeh kaba ngi eh tam na ka liang sorkar, bad wat na phi ka shnong ka thaw, wat na ka liang ka hima, wat na ka liang ka shnong, ka long ba ka land tenure system jong ngi ka phet. Lada 100 ngut ki ai jaka, lada uwei u ai pynmah lei, kaba mut kato ka project ka kut. Bad nga ju kren ïa kane namar ba bun bha ki project hap ban abandon lane hap ban wen. Kane ka dei kawei na ki jingeh kaba khraw tam ha kaba ïadei bad ki project bapher bapher. Dang kham suk shatai sha Garo Hills, namar ha Garo Hills ka land tenure system ka pher, la pynïaid da kine ki nokma, kata ka akhin land kaba ki ong, dang kham suk. Hynrei ma ngi hangne, namar ba ka jaka ka khyndew ka shyiap, ka shong ha ki longtrai, ka shong ha ki shimet, lane ka shong ha ki kur, te lada tia ba kim kohnguh ha ki kaba mut ka project jong ngi ka la kut. Nga shu ban shu pynshai jingkane na ka liang jong phi ka federation, to ngin ïa pyrshang ïa ka la ba kano kano ka project shuwa ba ngin pyntrei, shuwa ban ai sanction, ngi donkam nyngkong eh ban ïoh ïa ka jingïatreilang bad ki trai jaka, ki trai bynta, khnang ba kan ïaid beit ka kam ka jam. Phi mynta kum kane ka National Highway na Shillong ha Dawki, i don ki jingeh. Kawei kata kane ngi ong ka Pynursla bypass, haduh mynta ngim pat lah. Ngin dang ïa sdang biang ban resurvey mynta. Namar ka don ka objection nangne nangtai. Ka Mawshun mynta shiteng ki la ai jaka, shiteng kim pat ai. Te phi kita ki dei kiei kiei kiba ngi kum ki nongsynshar shnong, nongsynshar raid, nga tharai ngi hap ïa kit khlieh lang. Namar ngi nang tang ban ong ba ka government kam leh ei ei. Kata ka sngewsih phi. Ban kynnoh ba ïa ka basniew u dei ban kit khlieh brostun. Kata ruh ka basniew. Nga shu ban ong dei ban ïa sngewthuh bai. To seh ngin ïa kit khlieh lang. Haba mih kum kine ki jait issue, kaei kaba bha tang. Kaei kaba ngi lah. Te nga ong phi ka lehnohei ka dei uwei uwei. Namar kane nga ong phi ka dei ka jingshisha ha Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi. Ka jingeh kaba khraw tam, kaba ym long shuh kano kano, dei ha kaba ïadei bad ka jaka. Kano kano ka project. Ngi pyrshang, nga kynmaw ka don kawei ka shnong kaba ngi ong ba ngin ring lait. Dei ma tang ban thung ïa utu u tower u ba sha. Tang uwei u post seh ong kito ki trai ngim treh. Phin ai mynta 5 lak tyngka ngim treh. Naei ngi pynïaid? Naei ngi pynphai? Ki kum kita kiba don ka jingeh kaba khraw ban kren bad ban kynnoh kaba suk. Hynrei ha ka kam kaba shisha, nga ong phi ka dei kaba eh haduh katta. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ka federation baroh, to ngin ïa trei lang, to ngin ïa pynlong jingmut lang. Haba don kum kine ki jait jingeh, ba ka pateng jong ngi kan suk kan saiñ hadien habud. Nga kyrpad ba da ka jingtreilang jong ngi, naduh ki nongsynshar jong ka hima, ki nongsynshar raid, ki nongsynshar shnong, nga kyrmen skhem ha kaba khatduh ngi lah ban rat ïa kine ki jingeh, lane ban weng ïa kine ki jingeh ha kaba ïadei bad ki skim kiba. Kaba khatduh, kaba nga ïohi hangne ha ka thaiñ Ri War jong ngi, kaban eh tam ha ka jingim jong ngi ha ka pateng kiban wan, ka dei ka um, ka um bam bym dih. Ïa kane ruh ha ka sha ngi la plan na ka liang ka sorkar ba ngin revisit ïa kato ka aiñ kaba ngi ong ka Catchment Area Act. Ngi la pyrshang ban buh eh na kiba eh tam mynta. Ym dei ka jingkyrduh kham, hynrei kan poi ka por ba kan don ka jingkyrduh ïa ka um bam. Te ngam kwah shuh ban buh ktien, sa shisien pat nga wish bad kyrkhu kyrdoh ïa ka federation baroh kawei ba kin nang kiew shaphrang ha ka jingtreikam ka jong ki. Bad kato kaba phi kyrpad ban don ka office treikam kaba pura, ïa kane ruh ngan shim khia ha kaba ngin wan ha ka lynti kumno ba phin don la ka jong ka full-fledged office hangne. Khamtam ynda dei eh tang jong ka federation kumba la mention hangne, nga tharai ka donkam ruh ki sordar na kylleng, namar ka Pynursla ka la dei lyngba ka centre, lehse ka don ka jingdonkam ba baroh ki sordar kan don ka office jong ki ha kawei ka tyllong ban pynsuk ban pynsaiñ ïa ki paidbah la ka jong ka jong ka jaka, la ka jong ka jong hima, la ka jong ka jong. Na ka liang jong nga ngan pynkut ha kata, sa shisien nga pan map ïa phi ba nga nang mih noh, nga beh sa kawei pat ka meeting, te wat sa kawei ei, to nang ïa ka meeting, te nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh bad khamtam nga ai ruh u snem 2023 long u snem ba hup, ba phai, ba bit, ba biang ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War jong ngi baroh kawei. Khublei shihajar. Te khublei shibun, khublei kyrkhu na ka liang jong phi. Te na ka liang ka federation.